Te nga khot ïa i khynnah samla ban pynkup burom ruh ïa i Anthony Suphai kum uwei u nong rangbah jong ka balang ba la ïarap ha kane ka sngi ban ai kine ki sound system bad ha kajuh ka por ruh u long u chairman ha kane ka sngi. Te nga khot sngewbha ïa phi. Te pynkyndit lang bad u syntiew. Thap kti. Lada phi thap kti ka mut, lada phi thap jur ka mut phi sngewbha. Lada phim thap kti ka mut phi sngewsih. Te nga tharai ba nga ngeit ba phi sngewbha, thap sa shisien. Te ha kajuh ka por sa iwei i longkmie iba long ba trei hapoh balang, iba long ba shim ba trei mynta la da ki 6 da ki 7 snem. Kum kawei ka nonglum ïa ka jingkynshew hapoh ka balang. Te nga khot sngewbha ïa i kong Biola Sten. Te kum ha kane ka sngi ka mut ki nongtrei, katba phi dang trei ka mut ka nam ngi nang ïoh. Te nga kyrmen ba ngi hangne shakhmat ngim dei ban ïoh, ngim dei ban ïashim bynta ha man. Wan i Bah, thap kti, thap kti. Nangta wan rangbah, Bah Balang Pyllun. Thap kti, thap kti. Ni le thap, thap kti ba. Thap, thap kti ka. Nangta wan sa sister, secretary balang. Secretary balang, to, balang, nangta already treasurer. Treasurer balang, balang Ahmad. Thap kti biang shisien. Ni le ba pla tyngka ong kita hap thap eh sa. To nangta wan sa group ba nyngkong da ki rangbah balang, no. Group ba nyngkong number 1. Tau he, number 1 ta. Ni si number 1 ki. Baroh ngi kwah number 1, da ru ni number 1. Toi Chandur. Nangta bud ka group 3. Ka group 3 dah ni thok. Ta wan group 3. Balai. Nangta bud ba saw, group ba saw. Nangta bud group ba san. Nangta bud group ba hynriew. Ba hynriew. Bud ba hynñiew. Hynñiew. Nangta bud ba phra. Bad ba khyndai. Nangta bud sa ki sister nga mynner sdang bud ki chadin nga chak mak sa kita. To lele re kajuh hi. Tuan sister IC, oh, sister Soba. Nangta bud sa sister mano mano. Khlem thoh kyrteng. Wan mano mano na pdeng. Nangta sa bud sa iwei sister. Thapti, thapti. Nangta, te ban ym slem ïa ka por, te mynta